na kabenta ka jingtip jong ki pajba nong song snong jong ka jela haka review meeting ka bala penyaj daw Honorable Chief Minister jongi meneh ka por si beji steng karai ka bangingi sim na kaleng sorkar kalong kumba pilatip ba ka lockdown kalayat menta kasngi kalong kasngi ka balai ka ban kut sibit siteng met arpo kendai trik jong uniu benai ngakwa ban pentip baka sorka kala sim ya karai hadin bangilayo ya ki report ki baper nadu ka district administration bat kumjuru na kaliang joka health department ka sorkar kala rai bangin nem penjelan syu lane nginem extend syu ya kani ka total lockdown hapo ka Shillong agglomeration lani ha ka Shillong urban area barok kaway tehnrei wat la da ngim extension ya ka lockdown ka bangilaya kren sanibha kalong ba katkum karai jong ka sorkar bah nyau po waitli kituki clusters ki bangi hap banle ya ka rapid test lengba jong ka antigen test nila ai ka direction sya ka health department bat kumju sya ki district administration baro aka jelame kala bakin ngau bha ban penstet kat bala ya kine ki test antigen test sya baro nyau po waitli kitu ki clusters hapo ka jelame kala jongi baro ka way nalor nangka ka sorkar ka kerpatru ba kinong snong jong ka Shillong agglomeration bat kumju jong ka jelame kala baro ka way kimdei ban kensting ya ka jing sapriang jong nu knyang jingpang tang namar bangi na ka sorkar lesi ngi claim extension ya ka lockdown yo ki ong bangila long sngan nrei ka bangakwa ban ong hang ni ka long ba ngi da kerpat ba pin husier bat ban sumar bhai ladi katkum gitu ki protocols ki SOPs ki ba ka sorkar kala issue lengba jong ka health department na ka way kapor sya ka way pat kapor ngakwa ru ban place on record akan kapor hakini ki laisngi ka lockdown ka total lockdown ka bangila impose nadu ka arpun tarik hadu menta ka arpun dai tarik ka ban kut sibit siteng met ngi ai khoblei kerpang na kaliang ka sorkar ngi ai khoblei kerpang na kaliang joka health department ya ka management ka committee ka bangi ong ka COVID-19 management committee halaki jong ki snong hakabalayalam lengba ki rangba snong ki nongkit kam snong rengkat bat ka tim jong ki barok kawai ki balaya trei tom lang bat ka sorkar ban pentikna ba ki pajba kinumi klem kanu kono ka kam lane bakin husiar batru bakin yadai ladi ngiyo i ya kajing trei sitom jong kini ki borsnong halaka jong ka snong bat ngi ai kajing khoblei ka bakerpang yakin nong sensyar snong kinong yalam snong ki badon ka benta ka bakrau ban ya trelang bat ka sorkar jelam bikla baro kawai kata kade ka benta ka ba ngilasim ya karai hakani ka janmit haka review meeting hapo ka jingalam jong Chief Minister badon burom jong ni menne hapo ka review meeting ya krenru ya kawai ke issue haka bedai bat ka jingjia menin haka ba kidkhot jong kiseng bhalang kila bat ya ki katu katni teli kitu kitrok syakatai ka jaka silang ki bawan kit ya kini ki jhur ki jhep batru banra sabar jong ka jela ka jongi tengah kwa ban pensyai na kaliang ka sorkar kaladon ka notification ka bayakini ki jajmar mata
ki balong perishable lani ki balong ki baput ba ngitrit yakane ka service hapo ka essential services ti kumta nakaliang jong ka sarkar ngi kwa ban pensyai ba yakane gile kat kum ki protocols bat kat kum ka notification ka ba ngi la penmi na kapor sya kapor kata kadai ka benta ka ba khaddu ka ba nakaliang jong ga government ngila sim ya ka kabu ban pensyai ban pensngothu batru ban penkenmau ya baro kinok sok snong ha ka jela megala jongi bakin ngothu kintip batru bakin le ya ka badon kam